ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills District Rituraj Ravi ula pentip baha ka arpu artrek jemang arajar arpu sau ki pulit gilalap ya ka wei ka shenrong kli brio narut surok ha ka wei ka jaka ka badon ha Beaver Road Shillong. Hadien kani ki pulit gilawat bha ban lap saya ka met. Kumta ha ka sengi ka babut kata ha ka arpu lai terek jemang arajar arpu sau pan gilalap na nala saya ki kho siu ki balapuut. Haga arpusau tarik pad kilalap saya ka benta jong ka khupo. Kajingwat banlap ya ki dikot met barok ka wei garang ya syakmat. USP ula pentip ba ya ki dikot met ki balayo lap hak sya negrims kenang bagi doktor kin le examen. La suba bakala bandai ka met yap jong ushenrang brio. Halor kani ka jingja ki pulit kila register case has Sadar Police Station. Kani kalongkat kum ka keruo balapha daw Superintendent of Police ka East Khasi Hills District.